Welcome to Meghalaya Cuisine. Ngapdiang sungabhai phi baro ki bapet ya ka Meghalaya Cuisine channel. Ko parlok bentaka singa shet ya ka jurwang bat ka pasor. Bat hakan ya ka jing shet jonga ngan pendon kamro yoktung bat jayur. Ko parlok hakapor ba phi shet ya ka jurwang phi de ban kan mau bor bapim de ban sat. Lada pisat kan sabut. Nakane kadaw hang ne ngasunyat betang da kajan singem. Kane kawang kade badang sukhet nak per. Te kam da jaing hiru hadu kata. Bermentangan isa kadu kom penkut jong kapasol. Ngasei ya kane kabenta ka bae. Ngam numpet ilut re kalau kompen kuit jengka. Andre hakane ka jingshat ngap pedon kam barok kawi ka pasor. Ngin pedon kam ru ya ujayur. Ngan sapen iya kisya. Piu i. Kidon kisya ki benem. Hakapor bek kidia eune pide ban husiar bha. Namar kidon kisya. Deben kedia tang ki benta ki balung. Bat ya ki benta ki bayau nin kentat no hakane kapor de bente shimok ha ukhiu bat ap hadu bakan thnam bha mentangan satliat no ya kini kisok menken runsun nang tangan sapen i kane kade baldet tlian hakane ka jingshet ngan pedon kamru ya uktung dong ke umru kala jan thnam bat anda kala thnam ngan saber no ya usok menken berdusun baldep telian ngan ber no masih teng jong uktung dong ngan tep no ya kapasorkan ko parlok seni kadang slap mentah bat pinyo asngoy ka jing sawa namar baka ying jonga kade ka ying tin hendai kat bangala nga persang ban mute ya ka video anda ka kala sedang tnam ngan tep no ya kawang mentang ngan ber sai kemlo ngan ber no si sama chiteng bat ngan tap khop hal dap sat ye kini ki jayur ngapdon kam tang si khum ni ngamla ban ot bha namar ba ki thar ki sya te hakapor ba ki ot dia une de banda husiar bha lada uthar maknaru ngasya lakasya namar ngabang bha ban bam ye une ujayur tham tam ni lada khle abat kawang lada shet lang bat kawang kajing bang te pimla bani Niger hi shine shabhoy ngismat ha ban shet ya kawang bat jayur hakapor ba pishet ya kawang pide ban kan mau ba pide ban kieng be da kasiang de da phile kumne kan saduna kajing pun ngan tep no kini ki atli ki sok saw nang tangan tap khop kumba at po minute e ngan pliet no ka jing tap bat ngan pen hato ka kalar ngat em o ka gampat ngat te di ban ap hadu ba ka kan dar ngat bha
Kani kawang kalai, bat kalai bang shisha, namar ka along sebot along kum chutney. Kani ka jurwang kalong kababang hadu kata-kata, ngalak smooth ngan dengan bam jano, hatu pilak smooth ngan, ap men klep dengan sa pi, te ngobha ban ang sentur, ko parlo. Ngasmat bha ban upload ya ki video ki baper man kapor bat ki bon bha ki video hapok ke channel jonga ngo bha ban pe ya ki video ki don ru kuma ban share ke chicken masala bat ki we ki recipe ada pi itna dia ke ka video ngo bha ban like bat kum juru bat ban share ki parlo ya kur kom share jong kawang te lada video ki viewers ki batmai ngo bha ban subscribe ya kini ke channel. Ko bless you bon.